Ar tylli ki jingjia kiba phylla hadien ka jingkhlad noh jong uwei u nongrwai uba pawnam jong ka jylla Assam, u Zubeen Garg. Kynthih uwei u briew ha ka wah Brahmaputra na ka jingkieng Saraighat da kaba pyrta Jai Zubeen Da. Katei ka jingjia kaba la jia ha ka jingkieng Saraighat jong ka Jalukbari, ha kaba uwei u briew u la kynthih sha ka wah Brahmaputra. Bad hashwa ban kynthih, u la pyrta Jai Zubeen Da kum ka jingburom ïa u nongrwai ba la khlad noh u Zubeen Garg. Kane ka jingjia ka la jia ha ka jingkieng Saraighat kaba rim, kaba la pynkyndit ïa ki nongpeit. Ki pulit jong ka wah ki la pynlong mardor ïa ka jingwad ban pyllait im ïa utei u briew, hynrei haduh mynta ym pat lap ksai ei ei. Kham mynshuwa ha ka sngi ba ar, u Partha Bartaki, u nongkyrshan ba shitrhem jong u nongrwai ka jylla Assam ba la khlad noh u Zubeen Garg, u la khlad noh da kaba sngewsih, kaba la ïehnoh ïa ki nongshong shnong ha ka jingsngewsih kaba khraw. U Partha u dei u khun marwei jong u Jiten Barkataki ba la khlad noh na Gohpur, bad ka nonghikai ba la shongthait ka Hira Hazarika. U la wan sah sha Guwahati hadien ba u la pyndep ïa ka BCA ha Bengaluru, bad u dang pynïaid ïa ki kam khaïi kali ha katei ka nongbah. Ha ka por ba u dang don ha Guwahati, u Partha u la pynlong ïa ka jingïadei kaba jan bad kaba shimet bad u Zubeen Garg, ha kaba u ju leit jngoh ïa ka ïing sah jong une u nongrwai, bad u ju pynneh ïa ka jingïadei kaba jan bad ka longïing longsem jong u. La tip ïa u namar ka jingsngewtynnat ba shisha ïa u Zubeen. U Partha u la shah ktah jur na ka jingkhlad noh ba kynsan jong utei u nongrwai. Ha ka sngi ba ka met ïap jong u Zubeen Garg ka la poi ha Guwahati, u Partha u la leit jngoh ban ai burom khatduh ïa u da ki syntiew. Hadien kane u la sdang ïa ka por jong ka jingshah jingit ba marwei ha ïing, da kaba sngewsih marwei marwei. Kumta ha ka janmiet jong ka 21 tarik u Naitung, u la leit sha ka jingleh niam ban leh burom ïa u late Zubeen Garg ha Purabari, ha kaba u la sngewsih jur ha ka por ba pynlong ïa katei ka jingleh niam. Ki para marjan ki la ïathuh ba ym shym la lap ïa u Partha naduh ka sngi nyngkong, hynrei tad haduh ba la lap ïa u, um don jingim shuh ha ka sngi Balang ha ka por 5 baje ei ei. La suba ba ka jingïap khlem dei por jong une u samla ka lah ban don jingïadei bad ka emotional distress na ka jingpyrkhat sngewsih kaba jur bha kaba u la mad halor ka jingkhlad noh jong u Zubeen Garg. Ka jingïap jong u ka la tap da u lyoh ba dum jong ka jingsngewsih ha kylleng ki jaka jong ka imlang sahlang.